Eh, John, me shongkai ne? Hooid, nga leit shaei me? Oh, nga te nga mut ban leit kai sha me kha, me tang teng ju poi shuh te me. Wan kha, dap shongkai shuwa ne. Oh, tang me. Te nangta John, me trei aïu man ka sngi? Nga te ka shu trei ta bai ïoh hi. Phi pat? Nga ruh kumjuh me. Mynta te me trei kam KBI beit me. Dei mo? Ai, kata hi baroh. Namar da pyrshang hano hano kam ruh ban bym ïoh te. Ïoh te. Te kam la jong mynta te. Ka dei hi. Te ha ïing ïa khlaiñ baroh. Ïa biang hi. Shu tynnat de long mynta te. Shu kumne ka mariang mynta te mo. Ka sngi ka shit, da miet ka khriat ka long ba ïoh ba ïang khriat i mung mlan to. Ha. Ba mo. Ha ïing jong ngi ruh kumta hi. Mynta ka por te ka dang ka la. Te la ka por me. Te dap me dang shong marwei ne me la don briew? Nga te dang marwei beit me. Single beit ne beit. Lah ba shong marwei kumta hi. Balei me sngap? Peit noh. Katno hi jong ka dei jong ka. Mano i? Peit tai. Dang, me bi kynthei ne peit sa. Ïohi te ïohi me kynthei. Tang ba ngam ju ïohi pat me kum kata. Imat kam dei me ne poh shnong mo. Ba ka dei tharai. Ba ngam ju ïohi me kum kata. Ta sa shi pat. Wa da. Ngam tip. Nga nang mut te phi tip pyn jang sa ïa phi. Ngam tip me. Tharai dang dei ba shu wan sah thymmai ei tharai. Tip me nga ruh ngam tip bha kane tang ba ngam ju ïohi na kum ka briew tam nga daw nga sa peit. John. Oi. Ngi tynnat me ïa tu ka briew ba ïaid mynta. Nangne shakhmat te ngi sa wat ju tip bha mo. Oi. Ka sah dei. Tip ba sah ne thaiñ shnong shane te nga ruh ngan sa wat jingtip lang. Sa jingtip mo. Sa thuh lang. Oi to. Nga da ïoh te kumta phin eh ba ngam ïoh jingtip te nga shu shukor ba. Te sa shu leh kumta me. Nga ruh nga hap ban leit noh me nga kyrkieh me. Oi to. Hei. Oi to. Te kan tu. Ta ta. Oi. Phi ong noh poi haei mynta, phi ong wat jan poi te kumno phi slem nga ap haduh mynne ne. Te wan kham kulai nga ruh nga don kam kyrkieh mynta. Oi to. Eh John. Oi. Te kumno leh, me la ïoh jingtip ne, ei ei ne em, shaphang tu ka briew ba nga ong ïa me tu sngi. Nga la ïoh jingtip hi, sah ne ha jan ne hi, ba kam dei de ba trei dei trei shnong ne. Ka dei na wei jaka tang ba shu wan bylla hi shane. Te ba shu wei te biang lang tu sngi ruh dei khun jong ki hi. Kaba mut ba ka la don khun ma? Hooid, la don khun. Ani ka ïaid pat te kum samla mo. Hooid kein. Nga nang mut te tharai dang dei samla paka kein tang ba ngam dei lehse nga nang mut dang dei para ïa ne ki shipara kmie ïa kumtu te. Nga nang mut kumta. Te tang ba pyrthei mynta te me mo. Oh. Hala la jingshem te me. Mar men. Me tip pyrthei mynta la te la bun ba kiba ïoh khynrei te me, mar ba ki shynrang kim ju pyrkhat me la mynta jong ki. Oh. Pyrthei mynta te la ïa em. Mo. Shynrang ruh. Ong ïa kynthei, kynthei ruh ong shynrang te me. Mynta em ki long noh kumne phi. Mar ka liang te. Kin kynnoh shynrang ruh kam shu ïadei re, da nang kynnoh kynthei ruh ym shu ïadei re. Mo. Tang ba wat la da ka la ïoh khun ruh nga te me ngam kyntait me lada. Minot ban pynkylli nga ba. Minot minot re. Haba phin la don khun kumta ruh pynkylli phi se ka phi dang itynnad se. Nga te me itynnad palat te me ka leh no pa. Te ta long kumta te biang pynkylli. Te ka shong pat ka ha kawei ka por pat te phi sngew artatien pat. John, ngam artatien me. Nga te da lei lei ruh. Namar nga itynnad sha me ka lada ka lah ban pdiang ïa nga te me. Ngam sngewpher me kata, wat lada ka la don khun ruh. Te haba kumta te me da samla me i la don khun. Mem sngew, mem sngew i da, i la de kan. Lei lei me nga te nga sngewpher me. Wat lada ka la don khun ruh. Mar la kata ruh phi dei ma para dang samla em, phi dang samla, ma nga dang samla. Te ha ïing ïa phi kine ong kumno, phi para ïa phi kine ong kumno, lei ïa ka briew ba la don khun. La ki ong kumno kumno ruh, nga te nga sngewpher me kata. Namar ka khmat jong nga ka la itynnad palat me ka. Peit shane, ngan batai nga ïa me. Shu buh, ma ka ka la don khun mo. Lada ngi ruh ngim don lang ka mynsiem sngewsynei ïa ka ba ka la don khun. Te mano pat ba yn isynei ïa ka pat. Nga pyrkhat lang me ka jingjynjar jong ka bapli mo, ka Tre Shitom te ka la don khun. Te ma ngi pat ngi shynrang bunsien ngi kyntait me. Ka juk bha me. Nga te me nga ong me lada long kaba lah te me. Ïaleh mo ban pynkylli ïa nga. Lada minut me pynkylli ïa nga. Nga te nga sngewpher me lada ka kyntait ma ka mynta. Nga. Ai to nga sa pynkylli, da long shisha kumta te ngan pynkylli shisha. La phi uwei ruh phim te kin ban leh artatien ïa kita ka jingong jong nga te la phi shisha kumta te ngan pynkylli. Nga sa da la ïa jing da la ïakynduh nga sa pynsngewkor ïa phi, nga sa ïathuh ïa phi ïa ka kynduh. Te tang kumta hi nga sa kynduh ma nga, sa phone ma nga hi. Te nga sa ïakynduh pat ha kata ka sngi, nga sa ïathuh ïa kata ka jaka, hai ban kynduh, bad sa leit ïa phi. Tang ma nga ruh nga shu leit pynshai ïa phi shipang. Ka biang hi me kata. Te to kata me ïa, ïa. Leit noh me. Ïa kata. Nah. Nga i kum ba dei kata ka briew kaba. Tum. Oh, nga i kum ba dei kata ka briew kai. Mynta ka sngi te nga dei ban ïoh kren bad ïa ka. Lada ym ïoh mynta ka sngi te kam dei shuh ka nasib jong nga. Ta. Ngan leit kren ïa ka bad. Hai kau. Shaei phi mut ban leit mynne? Oh, nga mut ban leit bylla na phi baba. Phi pat shaei mut leit? Oh, nga te nga mut ban leit wad ïa phi kein. Em, em, nga mut ban leit thied jingthied phi. He, phi mut ban ong kumno mynta? Em, nga mut leit thied pynïeng phi kong. Oh, to kata ngan leit noh ma. Ei, ei, kong. Nga donkam ïa phi te. Donkam ïa ma? Phi donkam ïa ma baba? To ong noh seh nga la kyrkieh sha jaka trei. Hooid, nga tip phi kyrkieh. Hynrei ïa shah ïa nga mynta shiphang por. Nga kwah ban kyrni ïa phi. To ong noh seh, kaei kata? Jingïeit ka nang jur katba nang mih ki sngi. Hynrei balei ngam slan ban pynpaw ha phi? Nga mut ban ong kumne te kong. Ba la slem nga itynnad ïa phi. Tang ba ngam ju ïoh lad pat ban kren ïa phi. Hynrei mynta ka sngi nga sngewkmen palat namar ba nga ïoh ban pynpaw ha phi. Te phi sngew kumno trai ïa kine ki jingtyrwa jong nga? Nga dang ap ïa phi lano phim phla. Haba peit ïa phi mynsiem ka lynga. Baba, kumno phi itynnad ïa nga ka briew kaba nga la don ki khun ki kti? Hooid, nga la tip ïa kata. Bad nga la wad jingtip ruh shaphang jong phi. La bun ngut ki briew kiba la ïathuh shaphang jong phi. Hynrei ngam sngewpher ïa kata lada ma phi phi kloi ban long i jong nga. Oi baba, nga sngewdei palat kita ki ktien ki jong phi. Hynrei nga tieng ïoh phi leh beiñ ïa i khun jong nga. Hooid, nga sngewthuh ïa kata. Shuwa ba ngan tyrwa ha phi ruh, nga la pyrkhat arsien ïa kata. Tang ba Ba shong ha ka mon jong phi. Phin rai kumno na bynta jong nga? Lada ka long shisha kumta kumba phi kren te, nga kloi ban pdiang ïa phi. Katno nga sngewkmen ka mynsiem ba phi la kloi ban pdiang ïa nga. Hooid, nga ruh nga sngewkmen ba nga kynduh ïa phi u briew uba sngewthuh lem na ka bynta jong nga. Te wat ym sngew ei ei mo, nga la kumtuh ïa ka por ka jong phi. To ym lei lei. Te to kata, ïa ngin leit duh ma ïa phi sha ka trei jong phi. Hooid te. Nga dei lashai em, ngam shah shim ïa phi ba phin leit trei. Te nga ruh la don ma phi te ngan leit trei lei shuh. Mynta. La na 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 na. La na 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 na. La na na na.